Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ki nong song snong ke snong Umdap dumu bud Umdap Rngi ringkat bagi pulen hagajan mir apply trek unai tung aja alpen reu Kyrwoh apen sei ke met jong bui Rangbah breu ubla Shah tap haga Khyndew Hadien ba ulum ula twa batap e ke yeng trap ke ba usa ban rep ban riang kat kum kita long khu bol lo ong ba ke te ke jing ja kala jana do ka arpo trek unai tung aja alpen reu haga pol ba ka thain kala sha lin shap hau labba bla thelen ter ko balai do sau kenta lai thu ba ute Rangbah ude basong masa bernihat Henry ujlit sa ha te ke jakaram ka badan ha ka snong Umdap Rngi mentala bun snam ka jingma wan pai snong jong u kala pinsbas ni u para jong u ubla let banwat yu ha ka te ka klaw Henry ha ba poi hangta ulala penban ba ka Khyndew kala twa ba tablut ke yeng trap ka ba usa ba Hadien ka ni ula pentep mal march ki bol snong ba che ki pulet ka bernihat Tang Mario Jingtip halwa ketika jingja ki pulit ke bernihat ki nong tray ke fire and emergency service ba ki nong song snong ki lahiar cha ketika jaka ban penlong ye ke Jingwad ba jingkendang ye ke Khyndew da ka po Shillong Hadien ke jing tray shitom ke blane ke balai hedu sau kinta ha ke por ke masau baji jan mit ke kinhuan ke liyo ban sei ke met jong uti Rangbah na shapo ke Khyndew Ki pulit klashim ti ke met jong u ban penlong ye ki jing toket ba ban le ki jan kam kat kum kaan Kapun. Hadien, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya